Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Arpusa klur tingka ka Sarkar India ka lamang ban pelun na ka banta ban shna ya ka wei pakawei ka School Iklavya Model Residential School ha ka ni ka Jilla. Ka Sarkar India ka la ai ya ka Jilla Meghalaya South Hoteli ki school ha ka jingmang tingka jongka house name arhazar khatpra arhazar khakndai. Hendrai ka Sarkar Jilla kam shim lala ban pentri kam ya ka ni. Umentri ketenat puli puthi urakam sangma ula pentip baka daw kadai namar baka Sarkar kampat yo jaka bantei ya kiti ki school. Umentri Sarkar lai thu baki don ki brio ki balak loy ban a ya ka jaka hendrai ki kwa pat baka Sarkar ka dei ban siu da ka dor. Lani bakan thep kam ya ki bahaya ka sem jongki. Hendrai ka Sarkar India kam pedyang ya kata baka kwa baka jaka ka dei ban yo Ka High Powered Committee ka bapet ya ka jingshna ya ka yeng dorbar thawan bathamai jong ka Jilla. Kala ya kendo ha ka Tarik U Jylliew arhajar arpulai hatach bivanta. Ha ka ni ka jingalang balalum daw lampang u Thomas Sangma lawan maneshibenta daw menteri rangba ka Jilla u Konrad Kongkal Sangma baro arngot ki sembut menteri rangba barkiwei pat ki nongmi khman barki officer. Ha ka ni ka jingalang ka Assembly Secretariat kala pedyang ya ka jing terwa ban sedang no ya ka benta ka baar bantei ya ka yeng dorbar barkani ka jing terwa kinpha sya ka Ministry of Donor ka Harijan Panchayat Committee kala pedyang ya ka blueprint baka Sarkar Jilla kala penkret na ka benta ban penkenria no ya ki laispa sapu artili ki longyeng na themetor sya ka jaka jong ka Shillong Municipal Board hendrai ka Harijan Panchayat Committee kala kwa bakan dan ka jinga penbet khendiat khansoi ha kani ka blueprint ka Meghalaya High Court kala aipor lai tayo bakin penben ya kani ka benta bat antian bishar ya kani ka kam haka lai tarik unaitung arhajar arpulai ki khubo na keleng ki benta jong kari kiladan hadu laingot ki bayap bat saphongot ki bala kempang namar ka jing jabo jong ko umdi haka wei ka shnong ka bahap hapo Kopal District ha Karnataka ki pait ba nong shong shnong kla bitar lab ya ki board penyat district namar kani ka jingja marsen yo jing tem ya kani ki board penyat district kila lej bran syakatai ka shnong ban ajing sumar ya ki bapang bar kila ra ya ka ban pates sha laboratory hadu menta ki board district kidang up ya ka kai phot la ka dei shishan em ba ki brio ki yo pang na ka daw jong ko ka kunhun jo ki khna school kan thei ha Jammu and Kashmir kila ya ki persha ya ki board penyat jong ka Vishwa Bharati Higher Secondary School kabadan hanong ba Srinagar Kila keno ba amshim la sha iki manrung ha school namar ba ki phong da kita kiriam abaya ni kiriam ba ki kenthai muslim ki juriam da ka batap ya ka met jongki baro shirin yeng bat kumju ru ka khli bat ya ka dur khmat jongki ni phai mentaj ki khubo na kaleng ki benta jong ka prathai kanong India ka bahikai ha Netherland kala yo ya ka khusnam Spinoza Prize ka badai ka khusnam ka ba hedo ha ka te kari Ya ka khusnam Spinoza Prize la jutibru kom ka Dutch Nobel Prize. Kani ka no hikai kadi ka Professor Joyita Gupta ka ba hikai ha ka University of Amsterdam. Kala hikai ha ka University na doosnem arhajar khatlai kum ka Professor of Environment and Development. La jit ka banyo ya kani ka khusnam da ka Dutch Research Council. La jit ka Professor Gupta banyo ya kani ka khusnam na mar ba ka jingno senyang jongka haka science. Kala yoru ya ka song pisa ka ba iway 0.1 million euro. Hadin ka jing patay jong ka Kakhovka Dam ka Ukraine kala kano ba ka Russia ka donjing mut menta ban pinbetay saya ka nuclear plant ka ba hetam ha Europe ka ba don ha Zaporizhia. Ka Ukraine kala kano ba ka Russia kala pinbetay ya ka dam. Kat ba ka Russia pan kala kentan bat kala kano kala ya ka Ukraine. Kishnong ki badan sharum jong kadam kila sha tap lut bat ki yeng brio kila sha rong lut ha ka jing shlei jong kani kadam ka hotel ka bajiliu tam ka badan ha po khando ka don ha United Kingdom kani ka hotel ka don 6000 laispa nyop san phut chapo ka don chapo jong ka Erie National Park ka badan ha North Wales ka shimpor ban ya ki kinta lengba ka Park Victorian ban poi sha kani ka hotel ki don santli ki kamra ha kani ka hotel Barkador jong ki kamera ka sedang naka lai pun riu hajar tingka hadu san pun riu hajar tingka. La pli ya kani ka hotel tang haka sngi sa jan barki basa hang ni ki hab ban mi no
haka steps ngi ublay hadin balada penbiang yakijing bam stem kani le ase kri jing ja ka bam ju khamja baki nong mi khmat chaka yeng darbar thau an kan wan yalam khunrit shi yeng darbar kani kri ka gilda sportilio kanong mi khmat jongkari Italy kalawan menyalam yo khunrit jongka shi yeng darbar berkat ba ka darbar kadang ya kala ai bun yo khun jongka kirkhot jongka yeng darbar kala ai khublay ya ka sportilio dakaba thapkti bat ulam phang jongka yeng darbar pat ulak kitbok kitryang yo khun jongka ka sportilio kala penpau ya ka jings ngau khia ba bon ki kimi kim yo ya ka lat ban ai bun ki khun jongki ki bedang ren namar ba ki be shakikam ki jam jongki ka Italy ka dekeri ka balawan ra ya ka an ba ki nong mi khmat pat ba ki badai ki kenthei ki la ban wan yalam sha yeng darbar ki khun ret jongki ki badang hapo shis nam karta namar ba ki khlung ki dang don kam ya ka kami arspa san phautam ki brio Kenya ki la yam nakada ku jinget bien bat ka jingyap jongki ka dei namar ba ki sha yalam bakla ha uwe nong yalam niam bala batai yaki bala da ki kwa ban yakendo mar khmat bat ublei ki dei ban sha jingin hadu bandayam ki bor sarkar ru kla yo jingtip yakani kham hadien baki don ki brio ki balai lum haka wega klau banya sha jingin la khlong ki met yam bala tep hakani ka klau bat langet baki don palat rius pangun ki bala yam hendrei hadu menta ki met yam baki bor sarkar ki lalam kalong arspa sanpui teli yakani ka klau hakenia menta pelong kum ka jaka sa nam khnang baki pat ba jong ka Kenya bat kum juru ka perthei barok ka wei ken mau sa shaphang ka jinget bien ki pulit kilakam yau niu nong yalam nyam ubala tip kerteng kum upon Mackenzie bat rengkat jong u lai pesan ngot kinong bu jong u la syakam tikitu kinong ki khubor hakimat kimat mentarasngi kublai